Kublai pi barok ki perlok hakerteng batiang tam jong Jesus Christ man ngai kublai ki tu ki perlok ki bala budin ki kubor jong ni series nga kermen ka long ka jingker khu bala daga daga sin ka man ko ta jong pi nga khos ngo bha sia ki kubor ki bangsa jong ni series bat kumju ba phila ban le chik tu ki kubor ki ba hashwa hagini ka sngi ni crunch phang ka jingte song ba ki jam sim ha ka shong kha shong man nga kan mau mình mang cái độ ya i lock chong a bar ngelo por lock some arjar khasan ngile tho house nam arjar khan reu jo January neutrek what hashwa ka ji tho shong kurem ni ju shim ta ka kam yalap bat ha ki ki kam jo ki mang sa lang don ki bri ki ba pe chengi ki par khat ngi ki shikurem ki ba janai ki bam dar ka jingplat don ru ki ba khmi chengi ban long kum ki ta ki role model and inspiration ringa kwa banya thu yi pi ba kum ba phi shem jing e Bagi jing tlot hagi jing shekri blay jong pi hagi jing long shirok shtinga ngiru ye kandu ye ki juk ki jing e bada don ga jing thrang haga donu jong pi ba pindon ni ga jing shep ham ban long ka wei ha ka shong kha shong man jong pi lani la da pila du no ya ka nges ngo thu bat pi hagi ni ko pon mar ngi dan haga juk ka jaka bat nge thrang ya ka ni kam de ga basuk ban penne ban long ki ba yai ne hagi jing shep ham kum shirok shtinga hagi jing em ba ka jam sim wala da ga pastor teng teng asyam jing e bat kam dei ka basuk ngakan mau ya ka we ka jing tho jong u UG Chapman u ong u blay u latmu ba ka shong kha shong man kan long ka jing dei para brio ka ba kham jan tam na baro ki jing dei para brio nya samlang ha ki jing bu chaprakhat ha ki em lang salang nang ta ha ka jing em ba ki jam sim ha ka do bat nya sam ru ye ka jing em jungi shiru pu bala ban ong shipang jingi bang nya long ka we ka do ha to kata kam dei ka jing thmu ju blay ha ka kitab Genesis ba ubrio bat kabriu kin yalong ka we ka do kalong ka badan kam ba kishukrim kin yalong ka we ha ka jing long ba ki jam sim nrei kadan ka ni ki jing pher ha ka ji shit ham teng teng kala banong bu lok kham shit ham la ne ka lok kalong kham ba kham shit ham wat la dang ni ki kristan kadan ka di jing pher ha ka jing san ba ki jam sim bat ka dai ki jing pher teng teng kala ban kta ya ka jing em ba ki jam sim jo ki angut silok bat kala ban kta ru wal je ka shong kha shong man ha ka jing em ba ki do don ki syukrim hakaba utnga jungki ula balong bangai ani ka tengah kala ban long ka bam ngai kum no nginya so lang ban yalong ka wei ha ki jing syukri blai ban ya ruai ban ya duai ban minya sam ya ka jing ngai ka wei ka article bangai yo ban puli bla tho da Karen Halford yong ba ki syukrim ki syam ba ka jing yalong shitli ha ka jing ba ka sem ka long ka ba shitam ka pher ban pli ka donul show blai ha badon tang marwei ban ha yanu jor bat ka jingdon jong wei pat ubriu ne wei pat ka briu wat na dai tai briu ila bne iba ik ba thon e jong pi ngala man anung sa ha ba pi duai ha ba pi le pop plam nong try ne ma step ngala kum ikwa ka ne ngala kum ikwa ka tai henre ha ba don i lok bat pi duai ban plai ki pop jing pi shem jing e ba nong try ngala kum ikwa ka ne ngala kum ikwa ka tai lem da ka don ka jing ya sku thu jing mut ka ba shai ha deng jong pi arngun kumno nyila mandon ka jingya dei bat ublay ka ba shitali habang ya arngut nge phe iwe na iwe pat kani ka jingkli ka ban kam ka ba pisha skor yanga hakni ka por ngini kran hakni ka sngi shpang hishikurem wa Abraham bat ka Sara ki bri bat lot ko manga bat ma phi bat kumno kila ban tei ya ka jing em ba ka sim ka ba shitli ha ka shong kha shong man re shwa ka ta tu ngi yadwai kublai shi bon try ka bangi plate tin bu ko jume ki don ki shi kurem bat ki don ki brang pin kre ta ka jing ya tho shong kurem ka shong kha shong man ya dwai ba man kren hangi kumnu ngi la ban tei ya ka longing ka ba scam ka ba shitli hame ha ka ka teng Jesus Christ ngi dwai amen ha bangi pai ha ka kitab Genesis ka long ka ba khat at dokot ka baning kong pin shem hang ne ba bli khot yu Abraham man mi na ur kini ka jing khot kam de tang yu Abraham ni kren bun sin shipang Abraham ringi klat no ban kren shipang ka Sarah kini kilai kot jing mut lang bat klemi lang la kren shipang Abraham ha ka shiti Hebrew khat we khot ka bapra badaga jingai ula mi na ur ban le shikari ka ba tip hede apostol Petros ha ka shiti ban kong ju u ka nong ka balai ka khot ka ba san bat ban riu lai thu engi ba ka Sarah ru kala ko ngu yu lok jong ka handrei kala don ru ka jing shania bar ka jingai hoblai pi kam de tang namar ba ka burom kum ba kalong ka culture ha to ka por ba ka mi rengkat bat u ban le shikar ri kanan ka ri ka ba ubli lokular
hendak lami dah kejingat kadang kejingat day berublay ngam ko apa ilok jenga shi menjur bat ngatang namar ba ide ilok pastor ba inang salang kadawa komta hendak kwa ba in menjur bat nga kejing shekri blay dah ka ba i yo blay dan kejingat yo blay ngimla pen bor ha kejing kristan kan ikat ma ba kita musim kan ikat ma marwe berublay jule dah ka bor la dah ka day kan ni lenti ba hab man pen bor man ye priang kejingat ujisu unjen la le kata Abraham hagri por la khot ula da nyup san snam kerta bat ka Sarah ka hindri pu san snam kerta kat kum Genesis khat ar saw kila temen kila ban mi na ka ying badan ka jing suk badan ka spa ka jongki la khot iki shi ka jing khendo kini anwat kles ngot hu kles jing mut lang bar klemi pi habo bleu khot ing ban khendo ngi hab ban yaisha da madon ka lok kala ban tlot lani ulok ula ban kham tlot hakani ka jing kut jing mut te komta ngange skambo Abraham ka Sarah kla jin dala punut por banya ya duai lang banya plu jing mut ka ban shim ni karai ken mau baga jing khot jing play ka day she ka jing em ba ka jam sem kam day tang jing em ba ka jado bar ka ni ka jing khot ni sngo thuru ka day jing khot she ka kam ka we ni khlat ba phila ban te song ya ka jing ya long ka we ju phi kom shilok stinga ha ka jing em ba ka jam sem ka day banya trai lang ya ka kam ju play kam pher phi ka jing pastor ka jing roba balang de ka jing no hikai la ni Pila bandi doktor, engineer, kajing affair, kajing tray, renginon kam mani shim takum ki kristan, haka kam kajong blay, haying mani, haka jing shakri haying, but kum ju haka im lang sa lang. We nong tho frebi iong, ka we na kinuksa, haka New Testament na New Testament tumay, sipangi shikurim ki bay tray lang hika kam ju blay, ki balong ka we, haka jing long manyam sim, kaday ka Priscilla, but u Aquila. Ngila ban ong hang ni bo Abraham ban kasara ki long shisha ki briu ki bashir hem de ki dan ru ka jing klot ha ka jing em jo ki na mo soitan uyele ban penjat ki jing kli ha ka jing shikri blay jong ki shijur ki shilok shitnga ha ki ni ki sngir kumju ka we ni ki jeng shiam ka ha Egypt la people Genesis khat ar ka khat ka ba khat ar khat lai Abraham ong ka Sara bat ki shikri jo u ba ka tanga jo ka ka para jo u nomar bu ting yo bo u paru un penyap no u nomar balai ka jing bhabriu ka jing itanat jong ka Sara pi kadang kajing tuat beriwa Abraham kawai nang nong thokot ki Ellen White haka kot apartment bat nang tulpak selak ba chis pak lai po ong bau Abraham haba udan hi Egypt upan pau ba lat na kajing tuat beriu nda ka bau buri ya baga Sarah kadang tengah kajing haka jing shisha ula shed kelano kajing shani ajung hau blai ba sumar so care you hatu don kajing kajing tenju kajing em jok pi ba aro almut kom silok stinga pi hab ban kan ran din no la ni hab no na kajing haba kajing pensoi ki wan kajing tenju ki wan pi arngut la ong ba ha kajaka ba pinong ki ba yai ne pi la du no ikne kajing shram ba kajing i blai ting don kajing im ha kajing sham ba kajado ki ba kta ya ki rai kajing im ba kajam sem ba ting wat ki rai ba kajam sem ki kta ru ya kai jing dai ha ka shong kha shong man ba kajado ki jongi kum no pin le kata kata kajing kli ka badan kam dena mar kata ka daw ngidan kam man yai im ha kajing duai nga jishem ting ha kajing dai jong ngab ilok ba nga don kajing bom yos skutnat bat i la ni kajing pher jing mur ka plong ni bangim skutnat shu ban duai pishemi kata nei dan ka por ka ba ask nice ngi mi kren shu ngim skutnat ban puli ka tien ki jong play ngapen slur ya pi kum ki shilok setengah ha badan ka no kajing ya pher jing mur ba phien nam pentut na ni pen slam ban pen bet nama usoi tan un bet ya gani kajing ya kajia ban penya khat pi om tang na pi la ne iwe pan re penya khat ya pi ru na u blai u Paul Tornia we in nong tho spang ki shikurem aga got to understand each other kasla ka balai pu aru ong ba kajing bom ya menjur gila banyalam cha kajing bitar bar kajing ya kam kut pangkat ta riu ong ru ba kajing bitar bat kajing ya pen ka bom dan kajing penjam jing penbet kalong ka daw ba bandu no ya kajing thang banyalong ka wai pi hakado ngim ko asyu banyalong ka wai hakajing emba kita mesem ru ngim la syu ban don ya kajing long ka wai na mar bagila du no ya kajing thang nama kata ka daw ngi dan kam man ya kat bala ban penbet ya kajing ya pher ngam ngai ba kini kajing ya pher kajing ken petlot ingi kadika choice kadika jing jiet ngim de ban sha emotions le kajing sngo jing basin sha ringi kata nang jur kijing kijing apher jing mur kata ngi naman ya jan iwe ha kijing duai bar kijing pule ka tin ka jom blai pi u Abraham ka Sarah
kilarem berkajing ram juki je kolong kaji iben yu play uya sya ban ki wan ban kerkhu yaki wan ban yarap yaki ban plat yaki na kaji penjot jung syaitan la da ublay ula ban ai kaji sya kat ni ya Abraham ka Sarah ban yangi kham tam kat no tam ngi habadon kaji pher la ni kaji tlot jo ulok ni kalok nginan kam ban ya sya ap nomor kaji em kaji mesem kaji san kaya pher we u kham klan we kham tlot we kham simpor we u kham sim khnet por de nomor kata ka daw ngi don kam ye kaji sya kaji pen pau jeng ji isnai ke ju play ya ki ya ilok jongi la ne ulok jongi kata ke jing tu ke bawan ke tin ke jong play ulo klar sibun ke jing ke khu ya Abraham ber ko ke jing klar ke bun ai khon yu ne ke em ngi siam ha ke kitab Genesis ko nong ka bakhat ru lai suppose nem di up ke Sarah kala du jing kerman ha ke to ko pola da amdan khon ke jing kran ben ke jing sha i ben Teka Sarah kamla asya asyu kita gaji iben marka bandan kun kadi ka buram kum tak la ajing mot kum ka culture shim no ek hagar but penyo hanga yo kun kanang bakan wan kata ka buram hanga pi ibon sen ki jingten ju ki wan wala den bo blero kula ringi teng ngimi opyang ni jing kula ka pol jingi ni hapan pendap ika jenon kam haskol ki jenon kam haying ki jenon kam yalade ki jenon kam ki bobon ki jing dawa ki wan but teng habangi pech ki we ngisgo ba kiwe ki dan ngim dan bar kum ta kapen thli pet sudai ngi bar ka pelong ngi bang ngin ai jing mot baklai ki ye ki lok chungi kala belong ulok ai jing mot baklai ka lok le ka lok ai jing mot baklai ulok hakum kan ni ka por kum nu phi man le phi ya ka Sarah ka buram ni khon ke ai ka buram nam ta jo phi to ka spa ka kerdan nga sha yo sngo teng dan ki lok pastor ki bel ino no ya ka kam ka jo ki tang na mar ba ki jing e haying ti de na mar ka ta ka daw ke jing ketu kalong bangim day ban penlong ya ki rai de ki jing sngo ki jongi habangi shem ki jing e kidan ki ba la ya shong shi post nam kim don khon ba kom ta ki poshu put ba kinya klat lok kalong bas ko si teng namar ba ini we bapli ibam la ban ai khon i ha ban sa marway i ha ban mat jing e marway kan bo we pa ya nya lagi jong ki lenti ngidan ka man pan jing start no blay bakani kanam kata ke jing shekri blay oi teng dan kibru ki bakran ben ye phi namar phim yo kon re wat nom du jing man namar ngam ngai ba ka jing bom don kon ka de namar ki pop ki jong phi ki de ki ba wan ke jing em ke jongi bat ngim tep shalan dat ki dan sipun ke jing kli re shushania how blay ki juba bar khoi blay sa ai haba u Abraham bat u Joseph ki adan ha kane ka banta ban ha ban rai ban shim do ka Hagar ki deban kan mau kum no blay la pla ki na kti jong pharo hindi la klet no ka wei na ki daw bangi klet no ya ka jingalam ke jung blay ha kam nor ka de ka daw ba ru ba kan pentlot ya ka jing em ka jam sem ke jungi de na ka ta ka daw to ngi ye pe sidin kum no blay lai lam yangi kum no blay la khurkhu yangi na ka long ka badan kam la ring teng ban pli ke jing sem jo Abraham ni sem bo kim long ki bajana de blay u ye pen pau ye ka jing isne ke jung ha ka jing em jong ki ha ka de ka jing at lenti u blay ju man thai ban ya rap ya ki u blay u long ba ha man uyai rap ini kan ke jen ti jongi but ngia iru bo Abraham ke Sarah kidan ni kan ke jing trang bar ke jing kla ka bo de kata ka bo ki ublay bo ublay ino yaki bar kiro kim kwa ban ino no ni ublay ubadap ke jing isnai yaki hoi teng ka ding ka lip no nangi ringim de ban man thai ha ke jing shem ba pher u Abraham ula mat chai ke jing isnai ke jing ublay ka ying jo Abraham kam la lat ke jing bisni ke jing bi huin kin mau ke ba jiap deng Hagar bat Sarah nya isi syabo blay udan rengkat ban yarap yaki ban pen em yaki wa Abraham uyem kata sutu balai gini gijing ya kiwan hoi kade labn ong kalau shibenta ba uhi ladi updiang ya kijing da ka ba ushim ya karai halade henry Abraham hapdeng kita kijing ki babon ban pen ba ususyani ha blay hoi ni ha balong kumu Abraham man susyani ha blay ha ba kini kijing teng ki don kijing ya syam haying ka ba dawa ngi ban sya liang kumalong yo Abraham berkata ke ji kita mesim henry tu ngin pe bat shania how blay ban dua ta ai ngi ji start bangala ban pen bet kini ki jing tot kim day ban long ka jing bendu jing kerman yang ha bat ya phi ngam sko thu balai teng te ha ke jing em junga bang ha ban ya le makin ki jing ha ying ha sam ma ki de khot jo ka ying ka sam junga la ni kala belong ha ki kun ki ti jo phi la ni ki de khot ki badan ha ke ying jo phi ngim day ban du jingkerman namar kini kijing ki badan ha ka ying ka sam ka jong phi u Abraham udan hang ta ba umat kini ki barakhoi phi u bleu khot ya ka ying jo Abraham ban long ka ying sha ka jing janai bar kum ju ka ying jo ka jing u Abraham ula kelan
Henry ubli umci ino yu kawen ki jing tanju ka bas ko tanat ka dai ha ka por ba ukhot ya u Abraham man kenya yu khun ba marwe jo Isaac ka do no ju ka pa uti pa ka Sara ka e yu umla ban thu ya ka kum ta ula le ki shu lu moraya hang ta ban kenya yu khun re ai ngoi ubli sha yu Isaac ban kenya ubli upelat yu na kata namar bo uban yap dai tang u Jesus Christ utaw bala kenya lu pa na du menang long ka perthai te hang ni la khot yu Abraham ukpa ju kan jingai pi ke don ka thma ka jing mak te masem kala banong bangi duai lang ni puli lang ki ni ke jong play ni sam lang ke jingai ni shikri lang ka kam ke lang salang hendai ka don ka por ba wala dang long ka we ke jing long ba masem silok sitnga ka don ka por bang nya ban yang marwai ba ye ka ni ka thma ba ke masem ni ha ban job marwai tang na mar ba ni duai lang ka mut bang ngim la shu la ngim de shu ban duai ni don kam ban ye duai ba la dang ngim la ban ye duai lang ru i wait lot pi dang don kam ban ye duai hi khos yu jong pi pule ke tin ka jong play ba un yarap ye pi ba pinyai ne ha ke jing shat ham kini ki arngut shikurem kim long ki ba janai but ka baskut na long ba kini ki arngut ki shikurem la tho ha ka kitab jong ka jinge Paul tho chipang jong ki ha ka shi thi hebru khat wei kini ki arngut kila dan ha ka kitab jong ka jinge namar ka jinge rap jong play kim long ki ba janai namar ka ei ka ba kile de ka de ei ka bo Chris ule pi usambai ba kisan ka de ling ba ka jingwai hasanda jong ka jing thia ka jong ki hoi nginan kam ban yai duai u Abraham u ai te ka duan ka sibu le u yai duai ka de ka wei hatu ka ying ju phi ka de ka ying ha ba ka don ka duan jo ka jingnya ha ka phi duai nang ta sa ka wei ka jing ha ka jing long ba jam sem jong u Abraham ka de ka jing long ba ha u blei ba la pao ka jim jo ki hoi phi kan mau ke ka ba ji ha pre u lot ba u Abraham ka jing ka jia ngang scam ba shalen det ka Sara kan jel ai jing mo ju u ban nyau yu u lot u ba kham ha bat ban sha yu u ban ji je ka ba kham ba ngang scam ba ka jing long ba ha ka jong wa Abraham ka de ru ling ba ka jing long ba ha jong ka Sara ka pao ha ka jing im ka jong wa Abraham ki tengah ki pastat ki peteng shan ha u tengah ya ka jing long ba ha ka jong ki ha ka jing ya de ba ki im lang sa lang ka we na ka jing tho ba nga siam ha ka kot healthy marriage the frebi ka sla ba shis pa ru pnyo ko ang ka jing mu Chris ka de ban pao ha ka shikurem ki balong ka we ha ka jing im ba ki sem ha to pi kup yu Chris ha ka jing ya de ki tin ki thli ki jing mu ju berkat ki jong pi u Abraham ber ka Sara kim long janai namar ka ek ba ki le ka ek bu Chris ule ka ding na pi kan mau ki lapan kan sibun ka jutang ha ba ngi pet ya ka we ni ka jia siam ha ka kitab Genesis khat san ha ka por bo bli ben pao yu ya ki atri ki duan bat ki mrat ki bla phia ar leng shamla sha yo Abraham man yat ling ba jong kita ki atri ki duan Henry ka ek ba ule ka long ba u blei u angan yat manga na mo tip u Abraham so pen ken ka jutang jo ubun bun sin de na mar ka ta ka daw u Jesus Christ u ong men pen ken ka jutang rengan yap manga kata ka ka jing e ka jo blei ba ka ni ka jing e ka jo blei ka blak pen khi ya ka do nut ka jo blei ka jing isnai ka jo u Abraham ka yarap yu ban yai ne scam ha ka jing long ba ka sem don ka por mangangit scam bu la jandu chikerman u blei u krishan u kunti yu ha ka jing em jo ngar kum ju ha ka jing em jo phir kum ju ngi don ka ban pe chu Christ wat pe ching ngim de ka nuksa ka ba janai nam ta jo pi ndai pe chu Christ pi kan mau u pol shum ong pe chu Abraham ka Sara wong kan mau ye ki ha ka shiti Hebrew khat ar ka khat ka ba ar wong kum no pe chu Jesus Christ unong pen janai ya ka jing et jo pi u bala sha ka jing e ka jing jar ka jing iben ka jing sha shi tom halo ka ding na kalbari kata ka dei ka e ka bo play ulale nam ta jongi ngan ko aban pel ko de ka we ka jing tho na ka Ellen White ko ang kata ngi nang wan jan chu Christ kata ngi nang jan iwe Adventist home kaslag ba shis pa nyom khnai to ngin jan chu Christ one pe chu Jesus don ka jing e ka jing shem ka jing em ka jong pi pe chu Jesus Christ to ngin ya long ka way what do jinkerman don tan ka way ka boy bar ka ta ka boy ka long man wan chu Jesus Christ on ya rap an te ka long ying ka ba shitli amen